Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Joint Action Committee ka bagan thop ikishnong Namchang, Narpu, Tongseng, Shadu, Ratachara, East Inter Hills, hau kerwo kubor matagasngi ka khatsau tarik jemang arja arpusau, balasai kerteng da uba lasting pala, Chairman ka JSC, kalapan pawe ka jing sngok kya ka bajur halor ka jing le kuman ka sorkar, lingba ka NHAI, ban Maramot ya ka Surok NH-6, kumba ka lakular. Kajing bom le AA jong ka sorkar ban penbhaya ka Surok ka balas new shabapalan kala penjenjar ki nonglet nongwan ka bas ngo thamula kalong ba ka NHAI ka siangrong haki Bynta jong ka Surok badang bha bat I pat ya ki Krem ki Kroh hasilanter ka Surok kani kajing le kani ka company kalong tang ban yo ban pelat bil bat kalong kumba tap 8 miao ka JSC ka kantui ka sorkar bat ya ka company NHAI ban Maramot no ya ka Surok NH6 hapo shitayo balada kamla ka JSC kan mi pat ba biang ban pakhang sendon ya ka Surok ka JSC ka mahamru ya ki trok kit deuyong bat maushun ba kimdei ban penkhen ya ka hukum jong ka Supreme Court dak bakit palat put nang ni shakmat nama dei na kini ka wanra ya ka jingtheng kali ka bajur hasilenter ka Surok NH6 hak ba ki nonglet nongwan bat khamtam ki ba pang bashitom ki sakut dak ki ba bun kenta kumta ka JSC ka maham bakan shim ka senjam dak ba mi pat ba ban kem na phang ya ki ba penkhen an bat IT sendon ni ki shaka bor jong ka an lani ban ai dak FIR